Ha ka lyngkhuh sngi ïap kaba 191 jong u Paiem Tirot Sing Syiem, uba la ïaleh pyrshah ïa ki dohlieh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Kumta kum ka jingpynkynmaw burom ïa kane ka sngi ïap kaba 191 jong u, kata ha ka 17 tarik Naitung, ka Khasi Students Union KSU ka la pynlong ïa ka jingbuh syntiew ha u motdur ba shi rynïeng jong u, kaba don ha madan Ïewrynghep. Ha kane ka sngi la wan ban ïashim bynta da ki nongïalam barim bad bathymmai jong ka seng, lem bad kiwei pat ki seng bhalang jong ka jylla, kata naduh u samla Rimen Kharjana, President KSU CEC, samla Ruben Najiar, General Secretary, samla Rangbah Donald V Thabah, General Secretary barim ka KSU, Bah Samuel B Jyrwa, President barim ka KSU, Bah Danny Khriam, Vice President barim ka KSU. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, na ka liang u Bah Donald V Thabah, General Secretary barim ka seng, u la ong ba watla ka sorkar ka la ong ban wanrah ïa ka resolution ban khang tih uranium, hynrei shuwa kane ka KSU ka la ïoh lum ïa ki sabut ba ka la don ka jingleh sop sop ban tyrwa da ka spah ban ïoh khlong ïa u uranium. Katba na ka liang u Bah Samuel B Jyrwa, u la ong ba ka jaitbynriew Khasi ka dei kaba shah tynjuh naduh ki por ba la leit noh, hynrei dei namar ka jingdon jong ki briew kiba len ïa lade ban ïeng pyrshah, kaba la pynlong ïa ka pateng kumba ka long mynta. Bad u la ong ruh ba u khmih lynti ba ki samla kin dang mih nangne shakhmat ban don ka mynsiem ïeit ri. Shuh shuh na ka liang u President ka seng, u samla Rimen Kharjana, u la ong ba ka jingrakhe ïa kane ka sngi kam dei ban kut tang ha ka jingbuh syntiew, hynrei ban puson ba kum ka jaitbynriew ka don ne em ïa ka hok ban kam ïa ka nongkynti ba ki longdien mandien ki la buh shadien. Samla Eric Nangkun. Samla Yasha. Bah Piambor Paliar. Bah Danny Khriam. I Bah Samuel Jyrwa, Chairman NESO. Bah Sharai Wajri. Nyngkong nyngshap, nga ainguh ïa U Blei Trai Kynrad ban poi kumne kum kawei ka jaitbynriew ban don. Ki kam kiba mei la leh mynta, kane ka pateng mynta. Trai. Na ka liang ka seng, ka khot, ka lum, ka wer ïa ki para ri, ïa ki para seng ban don ryngkat, ban ïa kynmaw burom, ban ïa ñiew burom ïa kata ka lyngkhuh sngi ïap, la ka long jong u Paiem Tirot Sing, la ka long jong u Kiang Nangbah, la ka long jong u Wycliffe Syiem. Bad kum ka jaitbynriew, ngi sngewkmen shibun ba ngi lah ban ïai kynmaw ïa ka jingnoh synñiang, ka jingtrei shitom ka jong ki na ka bynta ka bha ka miat jong ngi ki long mynta. U Paiem Tirot Sing, 191 tylli ki snem u la khlad na kane ka snieh pyrthei. Hynrei kum ka jaitbynriew, nang ïai kynmaw ïa u na kawei ka snem sha kawei pat ïa kita ki jingnoh synñiang, ki jingtrei shitom, ki jinglen lade jong u na bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew hi baroh kawei. Kum ka jaitbynriew, shibun tylli ki jingeh ngi la ïakynduh, Shibun tylli ki jingtynjuh na kawei ka por sha kawei pat, la ïakynduh naduh ki por ba mynshuwa. Tang ha kane ka pateng ka jong ngi, nga kynmaw naduh u snem 1979, ter ter ha u snem 1987, ki 990, ter ter haduh kane ka khyllipmat, ka jingïai tynjuh ka don beit ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ba dei ka jingmih jong ki samla, jong ki para ri, naduh kiti ki por mynshuwa bad haduh kane ka khyllipmat, ba ngi ngi nang long kumne kumba ngi long. Ngi nang lah ban ong ba ngi nang long ki trai ri trai muluk halor ka khyndew ka shyiap kaba hapoh ka ri jong ngi. Nga ngeit ba dei ka mynsiem ïeit ri jong u Tirot Sing, ka snam ba shynrang jong u Tirot Sing, ba ka ïai tuid ha ki para samla, ha ki khun ka ri, naduh ki por ba mynshuwa bad haduh kane ka khyllipmat, ba ngi dang lah ban ïa mih, ban ïeng, ban ïa kren, ban ïaleh mynta ka bha ka miat jong ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Lada ym don ki nongïalam kiba mynshuwa, kiba pyni lynti ïa ngi, kum u Kiang Nangbah, u Tirot Sing, u Wycliffe Syiem bad kiwei pat ki riewshlur jong ka jaitbynriew jong ngi, nga tharai ngi kum ki lok mynta ngin ym ïoh kita, ngin ym ïohi kita ki sakhi kiba donkam, kiban ai mynsiem ïa ngi, kiban long ki nongprat lynti ïa ka lynti kaba ngin ïaid mynta ka daw ba ka jingbha jong ka pateng kaban wan. Ha kane ka por, kum ka jaitbynriew, dang don shibun bah ki jingïaleh, ki jingeh kiba wan na kawei ka por sha kawei pat. Bad ha ki snem kiba nang wan ruh, kiwei pat ki jingeh ki nang wan. Hynrei nga sngew ban kyntu ïa ki para samla, ïa ki para ri, ba to ai ba ka mynsiem ïeit ri jong u Tirot Sing, ka snam ba shynrang jong u Tirot Sing, kan ïai don ryngkat bad ngi, kan ïai tuid ha ngi iwei pa iwei ba long ki samla jong ka ri, ba ngin lah ban mih ha kata ka por ba don kano kano jingeh, ban rah ïa kita ki jingïada ban long na bynta ka pateng kaba don jingkyrmen jong ki pateng ki pakit ban wan hadien jong ngi. To ai ba ka mynsiem ïeit ri bad ka mynsiem ba shynrang bad ka snam ba shynrang jong u Tirot Sing kan ïai tuid ïa ngi iwei pa iwei, bad ka dang ïai tuid ha ngi iwei pa iwei, khnang ngin lah ban leh kaei kaei kaba bha mynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun. Nga sngew ngi la ngam sha kiwei pat ki thwei jong ka jingmut jingpyrkhat. Namar ba kane ruh ka dei ka sngi kaba kyrpang ha kaba ka Hima Nongkhlaw kan pynhap pyrda mynta ka sngi ïa ka jingdap 500 snem jong ka Hima Nongkhlaw. Lada ngi ïanujor bad ngi ngam kham jylliew ïa ka history jong ka jaitbynriew, nga sngew ba ngi la long shisha ka jaitbynriew kaba kyrpang. Hynrei kaba sngewsih pat ka long ba haduh kine ki sngi ngi dang hap ban ïakhih, ngi dang hap ban ïaksar ban ïoh pat ïa ki aiñ kiba pher kiba pher ban ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ha kine ki khyndiat sngi, katba ki dang khih phalok ki issue kiba pher kiba pher, ïa kaba kum ki kynhun seng bhalang ngi pynsngew bad kyrsiew thiah ïa ka sorkar, ki mih pat da ki sur kiba pher kiba pher ban pyrshang, ban pharia lane ban ïalam ïa ki, ban bakla ïa ki paidbah na ka por sha ka por. Kaei kaba nga sngew ban ong ha kane ka khyllipmat kaba mynta, ngi hap ban kynmaw ïa ki kyntien kiba u Paiem Tirot Sing, shuwa ba un khlad noh na kane ka sla pyrthei, u la ong ba dang lah kaba ïap kum u syiem uba laitluid ban ïa kaba im kum u syiem mraw. Kaei kaba nga kwah ban ong ha kane ka por, kaba ka sorkar kam dei shuh ban pynbieit ïa ngi kum ka jaitbynriew na ka por sha ka por. Namar balei nga nud ban ong kumta? Naduh u snem 2018 la pass ïa ka resolution ban ithuh kyrpang lane ban pass ïa kata ka resolution ha kaba ïadei bad ka jingrung jong ka ktien Khasi ha ka khyndiat kaba phra. Ha u 2019 la pass ïa ka resolution halor ka ILP. Bad mynnin nga ïohi ba u Chief Minister u ong ban sa pass noh ïa kata ka resolution na ka bynta ban khang ban tih ïa une u marpoh khyndew u uranium. Kaei nga kwah ban ong ba ka sorkar Meghalaya lane ka sorkar jylla kam dei shuh ban kut tang ha ka jingpass ïa ka resolution lada kam don ka solution kaba pynurlong noh mardor ïa kita ki jingdawa kiba shong spah jong ka jaitbynriew. Ngan ym kwah ban kren bun ktien, Ka por ka la nang ïaid namar ki dang don sa kiwei pat ki nongïalam. Hynrei nga sngewkwah ban kyrpad tang kawei ba kum ki khun samla bad kum ka jaitbynriew ngi hap ban ïeng tylli shi tylli khnang ba ki nongwei nongar kin ym ïoh ban leh trai khlieh ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Tang kine ki kyntien kaba khyndiat, khublei shibun. Jong u Bah Im Tirot Sing. Mynnin mynmiet ha por ba nga shong ha jingthiah ban puson ban thiah, nga leit kata ka jingmut ka jingpyrkhat shaphang u Bah Im Tirot Sing. Bad hangto nga pyrkhat nga ong ba hato une u Syiem Tirot Sing um sngewthuh mo ba un ïakhun thma kat ïa ka sorkar phareng bad ba um nym jop. Kata ka dei kawei ka jingkylli kaba nga buh ha lade, ba nga buh ïa phi ruh ban pyrkhat bha ba hato u Syiem Tirot Sing kum u Syiem jong ki Hima Nongkhlaw um pyrkhat mo ba un dei leh thma pyrshah ïa ka sorkar phareng un rem. Namar balei? Ba ka Hima Nongkhlaw ka dei i barit na i barit tam katba ka sorkar phareng ka synshar ïa ka ri India baroh kawei. Hangta ka wan ka jubab ka ong ba u Tirot Sing u la sngewthuh ba lada u ïaleh thma bad ka sorkar phareng, ka thma kan long beit ka jingrem ïa u Tirot Sing bad ïa ki Hima Khasi. Hynrei ka wan ruh ka jingpyrkhat kaba nga ïohsngew kumba ha ki jingphohsniew aïu ruh aïu ruh ba nga shong marjan bad u Tirot Sing bad u ong ba em, phi lah ban pynïap ïa ka met jong nga hynrei ïa ka mynsiem kaba shitrhem jong nga ba ngan ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong nga kam nym duh shuh ha kane ka sla pyrthei. Na kata ka daw ka mih ka kyntien kaba ngi shait kren ngi ong ba phi lah ban pynïap ïa ka met hynrei ïa ka mynsiem shitrhem ban ïakhun na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew kan nang ïeng rasong ha ngi iwei pa iwei i khun samla jong ka Bri u Hynñiewtrep. Ta ka daw nga kynmaw ba u imat wat u nongphoit thoh poetry ba pawnam jong ka Ri Khasi u Soso Tham imat u ïoh ïa kine ki kyntien lyngba ka jingpyrkhat jong u shaphang u Tirot Sing. Ka kyntien ha ka poetry jong u kaba ong, im ka kyrteng sah ka nam. Ka met jong nga mynta kan lait kan kut noh kan pyut noh, hynrei ka kyrteng jong nga kan sah pateng la pateng bad kan inspire ïa baroh ki khun samla ban ïeng ban ïada na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Jong ka jaitbynriew bad nga lah ban ong ruh uwei na pdeng kiba nyngkong eh kiban ïeng rangbah ban ïakhun pyrshah ïa kata ka bor synshar jong ki phareng ha kane ka thaiñ shatai la mih ngi hi baroh kawei. Man la u snem ka seng ka ju pynlong ïa kane ka lyngkhuh, kane ka jingpyndon burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap ym tang jong une uwei khlawait ka ri, hynrei ïa kiwei kiwei ruh. Ka jingmut kaba kongsan ba ka jingthmu kaba kongsan hi ka long ba kane ka jingleh pyndon burom kam dei kaban shu kut tang ha ka jingbuh ïa u syntiew, hynrei ka dei ruh ka sngi ha kaba ngin phai dien bad ngin puson hato kum ka jaitbynriew ngi long mo kita kiba shong hok ban kam ïa ka nongkynti ba kine ki khlawait ki la ïeh noh shadien. Ka history ka batai ïa ngi kum ka jaitbynriew ba na kawei ka por sha kawei ka por ki riew ïaleh bad ki riew ba don ka jingkitkhlieh ïa la ka ri bad ka jaitbynriew ki ju ngop bad ki ju shah shet kylla noh ha kita ki kular jong ki myntoi shisngi. Ha kine ki khyndiat sngi Ngi la i lyngba ki lad pathai khubor ha kaba ïadei bad ka jingthmu jong ka sorkar ban wanrah noh ïa kata ka resolution kum ka dak ban pyni ïa kata ka jingpyrshah jong ka jylla hi baroh kawei ïa ka jingthmu ban tih bad khlong ïa u teng Marpoh Khyndew nangtei na thaiñ Domiasiat bad ki jaka marjan. Hooid, na ka liang jong ka seng ngi sngew ban pynpaw ïa kata ka jingsngewnguh ïa kata ka rai jong ka sorkar. Hynrei nga sngew ruh ba ban ban pat hangne ba tang ka jingpass ïa kata ka resolution, kane ka jingïaid lynti ban ïakhun ïa ka jingtih ïa u teng Marpoh Khyndew kam dei shuh, kam dei kaba la kut. Hynrei na ka liang ka seng ngi nang ïai pyrshang, ngi nang ïai pynjanai bad ngi nang pynïai sngewthuh ïa baroh ki paradoh parasnam ïa ka jingma kaba ap ïa ka ri bad ka jaitbynriew ha kaba ïadei bad ka jingkhlong ïa u teng Marpoh Khyndew. Namar ka seng ka tip bad ïa i shai ïa kata ka jingthmu kaba shalyndet. Namar ha ki khyndiat sngi, ki khyndiat taïew ba ka seng ka la sdang ban khlieh biang ïa kane ka mat, ka la shem ba kiba bun ki riew pawkhmat jong ka jylla ki la sdang ban hiar sha ki dong ki thaiñ ban pyntieng pynsmiej kot tympan ïa ki paradoh parasnam bad ban pyrshang ban sdang ban shim ban thied ïa ki jaka. Ïa kaba kum ka seng ngi tip shai ka jingthmu jong ka jingshim ïa kito ki jaka ha kato ka bynta. Hooid, ngi sngewthuh bad ngi i kumba ong mynne ba kata ka resolution kin sa pass. Hynrei kaba kongsan nga sngew ban ong hangne ba ka sorkar ka dei ruh ban pynlong ïa ka jingtih bniah ba balei kita ki riew shimet ki sdang ban shim ïa ki jaka ha kita ki thaiñ. Ngi la ïohsngew khana ruh shane shatai ba ka don ka jingthmu ban tih ban pynwandur ïa kita ki surok na kiwei pat ki jaka kiban long pat ki jaka kiban poi sha ki thaiñ kiba don ïa uto u Marpoh Khyndew. Ka khubor kaba shai na ka liang ka seng nga kwah ban ai sha baroh kito ki mynder ri ba wat nym lehkai ïa kane ka mat. Namar kane ka mat ka dei ka mat ïa im ïa ïap jong uwei pa uwei paradoh parasnam jong ka jaitbynriew. Haba ïadei hi bad kane ka mat, ka jubab kaba shai bad ka jingpyntip kaba shai na ka liang ka seng ka long ba ka seng kam tieng ban phla ïa la ka jingim ha kajuh ka por, kam kynran dien ban shim ruh ïa ka jingim jong ki mynder, jong ki mynder ri kiba thmu ban pynkylla lang ïong ïa paradoh parasnam ha ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ai ba kane kan long ka khubor kaba shai sha kito baroh ba sangeh noh mardor lem kumta ka seng bad ka jaitbynriew ka don hi la ka jong ka kylla.